Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong tray master role menta ngi palei ki lalet bani kendo yo mentri rangba ka jila u kanrat sangma harian bu ulakhat yakran yaki na ka jingtmu ki nong tray master role ban shong yaki menta ngi ha umat dur jong kyang nangba lada ka sarkar kam khat yakran halor ki mat jingdawa jongki ki nong tray master role ki le thu bhagani ji kendo u mentri rangba blokendet baki don ki master role hakatnat sericulture weaving but handloom ki yo bai nong shisian shisnam uba kro pariat ula ong bu mentri rangba ula kendit bagadon kum kata bat ula phone ru shakani katnat ula ong bu mentri rangba ula pun pau ka jing sngo si halor kani hakbe dei bat ki wei pat ki jing dawa ki nong trai master role halor ka VDA u konrat ula kubur bagadon ka jing tlot hakaliang kitna trai kam hakbe dei bat ka karta shong that bat ka pension na ka benta ki bala shong that u konrat ula ong bagadon ka jing pen kulmar na kaliang ki khle badei pet kitna trai kam bat ula pentikna ban sapet benya yakani uba kro pariat ule thu uru ba ukonrat ula ong bagadon ka jingtlot na ka jing trekam kitna trekam bat ula kular ba un sabatha e kitna trekam ka sarkar bakin pentrekam hok yake e ka ba katna labor tnat finance bat personal kalabatha man kapor nakaliang ka kinhuan ka loong bade ban le ano yakani hauni hu ubnai bat lada omla ban le nakaliang jongki kin sapenong ka jingyaki haparo ki district hakajila ka habakado mentakan usia mula khod yangi wala pan ab yangi na do min semsna banai simba taka jinga kan do menta kadai ka ba dong constructive ha ka sngo tanat na madagaliang chief minister u admit ya kata ka jing slim man pentrai kam ya ka e ka demand te gawai na kata kalong ba usiam kajia karen ong hiba kadon gajing talot hakalim officers namar ba ka ba ibang ipan ka ibang karpat kila don lupa ki notification ki order ki bila issue government khamtam hejing dai bat ka VDA kapisa ka ba ki dai bat penki balasngi arsin sisna ka dai strike April bat strike October kani kala don lupa tementa ka siga hale ka jiya kando ula admit kata ka talot mar islam ban issue ya ka order mentakan negar Bible asngi ke jong April te kane kin sepen mi hakane ki sngi banwat ta ka jinga dai bat ka banta ka ba retirement age ka ba ka dai ban chong thai ki masterol ki bamdan ka jing sio kamdan ka pension benefit financially halor kane ka dan jing kulmar ba governor la approve ajar kandai ba dai ban chong thai ki masterol hapo antripsan snem namar kamdan jing sio te han menne kita ikren la panjing shain u naga leng ka jong o yi kani ka banta un examen un pet namar ba kadan ka jing punkul mar had ke lengi head of department bagi dai bag master de ban shong thai san po phra namar ki dan ki dai gi nong trai sorka ngi naga leng ka jong ila kran shai chief minister ba ki master role ki dai ki batrai balasngi ki sewe ki manlagasngi tama ka sarkar ka ai sen chi bana u master role balai trai u yo pisah tu ka sngi la balai trai u do pisah yang kata kada umday government employees tahlor kan ni te ongun sa examen hang jing dai ban snem ban chung thai ki master sa gawai ngi ong yu ba ka ki master kem don jing seo anda kila chung thai anak chung thai ki chung thai to don jing seo ina ka sarkar te hakalor kan ni to un sa ya kan bia hakini ki sngi un sa khat biang ka meeting haka bangin ya karen nang ta hajinga dai pat bat ka banta jong kini ki RCW RCW ka dai ka baga sarkar meghalaya no banai December yung snem berada ke langsung kabinet ban review biang ia kata meghalaya regular casual worker scheme kanai funrio halor kani ka kabinet kala de bran ba ia kani ka scheme ka de ban trai ka kumba kalo baro i master ra trai palat expression ka de ban ya nang taga ba la dan ki vacancy vacan post kita ki bala long senior kum ki RCW kila de ba shabak chung thai de ban ya group di post ki pion chukida te halor kani to ong ba uyatho ingi andagi yakaran badu ong uns ai ben ka instruction kadon ka jing duna ka jing talot hakinong trai sarkar bat ki head of department ban pentri kam ni kani namar ba kem don ki rules mutagi la issue rules nalorang taro kadon ka waipat ka jing ba kinong trai masterol ha ka tanat jong kam department of textile ka taga mag horticulture ka agriculture ka weaving ka handloom kiyo tulom ki trai malagasngi indre kiyo ka bainong chisen chisnam temene kerani ka tao kundep ong kadon sa komunita wan phone ki finance department phone department ki data jong ka textile tabakot kila keren kadon to penpa ko jing singo si ong ka
kani kam dei ban long namar ko order ula issue ka por bolong kum chief minister ha ka sarkar ba rim ula ai ka order ba barok head of department ki dei ban samen ki kateng jong ki masterol sha ka sarkar sha ka finance khnang ba kin ai ya ka fund allocation lai banai haswa ban kut ubunai nang ta daw kindan ki kateng jong ki masterol hari de nang to pat kanyan ka jingsiu kamdan ka jingduna talor kan ni temonu o kamdan ka jingbantrai kam hok ni kan ka order te nagaliang jong u cm upan pa ki jingsiu dio halor kan ni namar ki dei ong bagi masterol ki dei ki pillar manta kinong irap ki bajan tam na do ki officers hado ki serok manta te kini ka jingya karen manta ka singi long ba haji ka dei bat EPF ka wai ka ba government of India cm ula admit uang ba government of India ka ai ka order ba barro kinong try balance ni kalong government nagsim government but private kidai ban kan thup apa ka EPF kalong employee provident fund kini kidai ban yo nong ki master te halor kane ukandit pa hame khaliam padon ta kaleng ka jongi ngila dat tho yu gila pan i ka jing tho ba na kaleng jong commission rate jong regional office ro kila ai ka jing tho chief secretary na do news ne mala ta halor kane ka banta ki EPF ta ka VDA kabagi day ban pentri kam next to April kini barho ki bagi karam ta sngi uong ba up hakini ki singin issue no instruction but ko order ya barho ki head of department ba kin pentri kam hok ya ki ai ki baka sarkar ang baka department labor ka finance ka personal la issue man talor kini ki ai ro man ni kaleng ka jongi ong yu chimiskar day ban implement hakini bana April ladagumle abuni bana April nilai thoyu mentang ilong temporary suspense ya agitation jongi ke gidei bensong hamar kran tangga dawo khan lade umle apa unu gunai April kajing ye khi kan long habar ro district headquarters jong Meghalaya ki master kin ban se gidei ki barit taminong pro alam ai to em wong ingi bi sagini gini gising kan mi tawla entrance ya ki officers ki ba attach batu te baun kin folon mi bat ki tinga ai ro ka ji ong to ye tre lang ni kini kin fit ta ka meeting kan salong biang hakini ka last week jong na April ni kermen ba ki ai ki bo April siam halor ki pedeng ro ikata ka jing ong ju ka don hot ka don ka jing duna ka jing telat tamanta un streamline biang sa sisir ya baro ki department hajing dai bat ki ba engage ya ki masterol bat ki vai pat ki no tribal last ni bat government issue na do banai July ajar afo order bagi department ki dai ban comply ban save ka pisa man law banai talor kan ni uro ong ukandit bante maka PHE department bat kata ke department textile kiyo tang sejis ne ka PHE ka long irregular jing se kiyo tang try jong ki master kum balong manta ndan ka jing itho sarkar ne ki dan po chief engineer tanata ka daw man un streamline na ni baro Tapi begini mesti kamu head dekat jelas baik menurut JTB kayak itu pisau dah. nagalang ka jong i kata gi kadden mar hoy kadon imat kadon ka gap ka communication gap ut CM bat kini ki head of department imat ba ki vai pat ki hajing sel tho ka jong i bab kini ki head department ki comply tak hapo ka level ka jong nrai ban ya communicate halor kini kam dai tangi karpan hin mane ki karen jo chief minister bangi khami kan do ye phi kom chief minister you can do ye phi kom in charge ka personal department but ka finance namar kini ki at league department ki ba concern bha ya ka welfare jo ni master tabi ha ba streamline ka personal but ka finance